Kublai phi barok ki prolog ki bapej ya kane ka video. Te prolog hakane ka video ngan hikai phi kumno bapin copy ya ki text ki bedan hapo kadur. Kumban chu ai nuksa hangne ko wei te kamtam e ya gitu ki prolog ki badan kam ha ki kot ki sla ki jong phi. Kum ha ki kot ki sla ki jong phi ya ka ha ki school ki jong phi. Dan kino ki kam ki jong phi kum sebut nuksa kum ki dokumen kum ki notes mo bat ki wei ki kam ki ba phila ban copy ya ki text ki bedan hapo kadur. Te da ngap ya ka jing batai junga ngok manong ke ban copy ya taka kita kidur ki mo kita ten rei ngi de page be chadu bukut jong ka video kana mo pinyo ya ka jimin toy na ka video te ban batai ngam parla ma ban batai ten rei ngasong ba je phi kumno ban copy ya ki text ki bedan hak po kidur ki jong phi te subur sang ne ladang ya ha ka khau khum la ne ha ka no dur subur sa to ni ya ka dur ngat pli yo photo jonga nang ne te page menta ngan pani luk sai phi ya kum kino phila ban copy te ngan lei tha ka ne ka screenshot ka banga barbor nga ju screenshot ye ki dur ki badan kam kum ki documents ki mo te kum gane ka dur ka badai ka free fire te ban copy ya ki ni ki text phimla ban copy kum no ban copy ya ki ni ki text nga thai plus ngutu jangan sedang ya ka video kerpat phi ka wei ban share ya ka ni ka video shi wei ki perlok jong phi ban subscribe kita perlok ki bang mai tela bentang ini page kum no ban copy ya kini te ban copy ya kini ki dak ki badan ha ka dur jong phi pa phila ban piece part sha ka notebook te ulong wei unut u chubun sa wei notebook ni ngadon ni notebook ha phun ni phi phila ban don be notebook phila ban bu ya kum ki chubun sa phi phi kam ya ka free fire account jong phi te ban nom klet yo password yo mobile number ya ka email jong phi phila ban bu pat ha ka notebook te ha ka notebook phila ban tho ya ki kino ki jing tho jong phi ha bade bat ka kam ka jong phi kino ki notes te kum nuksa kum ki na school ki la ban tho ya ki notes hang ne te ban tho hang ne kalong ba app ha namar ni ha ban tho ni ha ban tai de kum ne tu ten rei ladang i copy pat ki tu ki text ki bang yo na school chubu nuksa kino hikai ki ai ya tu ka kot ki ai ya tu ka dur no ki ai tu dur mong kisan ni philang ba ki WhatsApp group jong ki school te ban copy pat ban tho pat ya tu ka notes kalong ka app ha ban boot namar bi ha ban tho i wei i alphabet ki dak ni ben re ladang ile ya ka strict kamut ila ban copy bi direct ni te perlok ngathai plus ngo thu ka ek pa jing non kam yo notebook app ta te ale men tang ini ya kmat kum no ban penon kam te hang ne ngan oi phi la da phi la don ni o photo ha phun jong phi kam don kam chu te phi don ni o photo wei nang ta phi install pat yo wei apps u bak teng new lens phi la ban install yo apps u bak teng lens phi la ban link tha ka description jong ka video ko malbu phi la ban yon ni ka link kan yalam mi phi ban download yo new lens phi la ban download yo lens nang ta ne pla de ban download yo new lens phi la ban open be direct ni mo yo ne phi la ban click be na ka link ka malbu ha comment bat ha description ni udu apps lens ke Google Lens mo te mentangan pe fi ka wei ban kum no pe mo ngan lek ha wei ka kadur ka jonga bang la de ban screenshot te kum nuksa la dang lek ha ka ne kadur ka wei kane ka de ka notebook ka ba kane ka de ka notes ki ba kinoi kai ki sen te kum no pat ban copy ya kine ban like na ka jing tho mo ban like na jing tho te pani nuksa hang ne phi kalong ba pinyan hang text mar pinyan hang text phila pat ban copy hang ne kin kum no ban copy pinyan ba ya kini ki dak hang ne chule kum ne pinyan ba tok kum ne te sa akhir ba khamsrum kum ne te dala arong green baro kine gamot phila ban pinyan kane copy kin phi kane copy ene pinyan kane copy nang ta te hang tu la ban copy te kalong pasuk bah prolog ba pin copy tem chubu phila ban copy be ya kino ki dur ki beran ki dak te tang ki beran kam phila ban ne ya bom don kam ko phima nai le kita re tang badan kam phila ban le te ban copy pat ka tu kalong pasuk bah phila ban page ya ka video hade bukut te page mentang like how to notebook ban copy ya ka tu ka text ban copy ya tu text bahkan ban long ban pule nang turu ni masuk bah nama ngi da ban copy bentangan stang bangan piece ya ka tu text kana notebook kalong kumno tingene page menta ngin ya page mentangan copy ya ka text kalong kumno kalau long kumne kumno ban copy nyon be chiskon askon kumne sislam kumne
senyon kane ko piece hang phi nu piece te senyon piece kala don ni ki kini ki dak hang ni kala don ki alphabet hang ni te nga try phila sno tho yak e ke ba kayarap kane ke video ai phi te kane ke video kayarap nak benta ki prolog ki badan ni kita ki jingdon kam ko ma ki school ni ki office ni kino ki kot chithi ba phila ban boot ha mobile lang phi kham don kam ban boot re phu copy ya ki text lang ba kane app blashbon ina kan lupa thak wei ka video na thai phila sno tho na thai phila yo jim toy na kan ka video te wat klet ban I like but share kan ka video share wei ki prolog jom phi blashbon ngina kan lupa thak wei ka next video ku blashbon